Kohimen kopara bayir hautrai Jesu Christ mintakasni kabalang ka reke yakasni burom janga jingaiti yak yimane ba ha latren harro barkane ka yimane ka shait kodru ka yimane ba jongu ya anis bakui bad hapdeng baro ki yimane ha rom kane kalong ki yimane ba kong santam namar kane kalong ki yimane niong cathedral namar upa bakuit po Francis ulongru bishop jongarom haba ulong bishop jongarom ya ka cathedral kalong kane ki yimane Lateran Basilica ki shait ong ne ya ki yimane ba jongu ya anis bakuit but kane ki yimane kalong ka bakong san namar hadin ka niam Kristan kalayo jinglai luit hapo ke jingsen shar jongu us Constantine ula terwa ya kane ka jaka badon kane ki mane halatren naga binda ka balang bad ulate ya ki mane ba u pop un shong hangdo hadin pat kaladon ke jingya per jingmod bad ke kitma bonjai bad ka upa ba kuit ula kindria jaka sha France Avignon badula saslem ha Avignon hadin pat kila wan pai biang kila kindria jaka wan shong biang harom ha kata ko por kila te biang ya ki mane namar na ki por khabadon bon ki jingale na ki liang jonginong shun ki shai pinjot ya ki mane but kane kalonga ki story but hapoka jingsen shar jongu pop innocent kila tebiang ya kene ki mane kala jalong hakas nam hakas pas nem continue but nadu kata ka por kane kalong ki mane ba kongsan naga binta upa ba kuit po Francis but ka diocese jonga rom baroka way de naga ta ka daw ni reke ya kas ni burom jonga ne ki mane Lateran ni on ka mane ba Lateran ne Lateran Basilica ne yemane ba jongu yanis bakui but kane ki yemane ka ba itnat kalang ka ba ka ba yar but bon gibru ki lejingo ki duai ha kane ki yemane hapo kane ki yemane but bale mindagas ngi rake ya kane ka sngi burom jongane ki yemane but ka sngi burom jongane ki yemane kalong ka sngi burom jong mal ki bangi habangi rake ya ka sngi burom jongane ki yemane ba halatren kane kalong ro ka sngi burom jonga jinge namar ublay ulajit karpang iya kane ka imane nakapenta banpeni ya ka burom jongu ya ka burom ka ityar lesa don bon gi briu ki ba kranbein ya ka balang don bon gi ba kinno ya ka balang bad habangi hikai ya ka jingshisharo don bon gi briu kim treban pidiang henre ngi pidiang iya kane baro daga jinge ngiosngo naga jimpule naga kitab Ezekiel numya tolupa kai ka bangi pule ngila yosngo bindakasngi kalami kawai ka wadui napo ka duwan jong ka yimane kata ka wadui kala aibam yaki doka don bun gi doka ha kane ka wadui kalami but kane ka wadui kala he lasan but ka kerlalanga waba but sharur jogene ka wa don bon ki ding but ki sla jongi ta ki ding ke longi dabai ka shinye ki briyo but kalalong shisha ka jinkar ko but ka jinga ki briyo ki bala sa ha ru jong kene ka wa ki bala but kila bam da ki dokka baro kini kilong ki parsi kilong ki jingi kai ka ba kordor ka bang dang yo omde shu petangawa henre ngide ben sotu kadon ka ere kaye kaba uble umut man hikayengi lemba kaneka jimpeni dur jongane ka wa kaye kaba utrai ulakwa ban hikai ba mallaki yemane kalonga jakashung jungu bale habangi mane nadu ka donut ya uble haki yemane nga hangda ngishem ngilap ya ka burom jungu bale ngiyamad ya ka jingi jungu bale ngiyamad ya ka jingurku jungu bale ngiyamad ya ka jinglai luid lemba ka jimmane jungi tinaga taka daw
Utrayu pinkerpang ya ke Yemene. Kaniru kala kadau syapang Yemene ba ha Jerusalem. Kaya ka ban sajia iki brio batur sya kene ke Yemene. Minta ke Yemene ba Jerusalem omdonchu. Ha ke jaka jong ke Yemene ba Jerusalem minta man pai vai ngi kerlalong ki Yemene rit nama roshong mano ushong ujisu ha pojongi. Ngi kerlalong ke temple ba ku jongo balai. Ngi kerlalong ke temple ba ku jongo balai na barba ujisu shong ha pojongi bad na pojongi pat ngide bandon kata ka jinga ngide bandon ka duwan ka dopan katcha ba shong ujisu hangda don ka temple hangda don ka duwan but napo ka duwan kae ka bade ban mi ya ka wadui badang ai jingim ya kiwai ya ka wadui pa pinkoi ya kiwai ya ka wadui kabalaban pensule ya kiwai ba nagata ka daw habangi puli naga gospel minda kasni ujisu kren shapang ke temple Jerusalem haba ujisu le leisha ke temple Jerusalem ule yo I ayu ule yo I ki masi ule yo I ki blanc yo I ki bru ki ba kai ha ke temple ule yo I ki bru ki ba pinkul mar ke temple ule yo I ki bru bala perlong yo ya ke temple ule yo I ki bru ba kangladi ki bru ba wan mane iyawu daka ba perlong yo ya ka temple ten ko himmen ko para ngidon kanega jinglong po jongi ngi perlong yo ya la habangi im haka jinghuri hura ne habangi ngim burom ya ujisu ha po jongi habangim treben burom ya ujisu ha ke temple baku jongo kadon ke jimma ingi baro kaiga daga jimma ngila ben perlong ya lade kum ki buryu yo ngi duno ya ka burom ngi duno ya ke jingil tengi de bandon ka kor ka burom lese don bon ki buryu ki bam par shampang ya ke ne ki lese ki kawam mau nabar ki stang ban kren ka laipur kam persha ya ka balang bakuin henre ban sutu ya ka jimma ya jong jingi do blai ni don kam ban shang puzon but shashkor ya blai kae ka ba upas ya han nila ban yo I bon sin ki bru ki bamba shempang ya ka jingi kai jong jisu ki bamba shempang ya ka jimma ya jong baneng lese ki kran laipur kam persha ya ka jingku jong balang don bon gi ba kran persha ya ka jimpin ya jong balang don bon gibriu kiba aptap ban penjaburom ya kabala don bon gibriu kibam treban kongo ya kabala kumkini gibriu ngimla ban pensautu namar kila rai lupa banum tre ban pedian ya ke jing shisha ha ke jingim chonki bon sin nga yo I habanga ni kran pensha ye don bon gibriu ki kran nama kam da me habangi ai jingkran ha ke YouTube laban yo I bon gibriu ki klam sautu nongri ki kran laipuru kam persha ya ke jingi kai ba shisha kumkini gibriu de bandon bay lese kumkini gibriu ki yarap yang iru panang pengam ya ke jingi lara omdon mano bayale persha nginum puson jiliu te haba ngireke kumkini ke sni burom jong ke Yemene ba halatren ngidon kam ban puson ubele udon ke jimmut nagabenda jongi baro yaga jinge jongi omde kano ka kaba penshong nongrin halar kano ka kana puriskam henry ka jinge jongi ka penshong nongrin halar ubele halar jisu ulangu mausia but de halar uni ujisu ngithe yaga jingim jongi halar ni ujisu ngi penskam yaga jinge jongi kalam ujisu ngimla ban penkalai yaga jinge jongi kalam ujisu hapo jongi ngimla ban kerlalong ke temple bakoi ka Yemene ba halatren ka kot ka ver ini evai pa evairo ban le kui ha ka jingim jongi ban sautu ujisu shong hapo jonga ngaru ngalong u temple bare ngaru ngalong temple bare badlada manga ban mapi ngilong ka Yemene barit kaya kabangi deben le di deben treshitom ban mi ya ka waduit na pojongi kaya ka taga waduit ka bade ban mi na pojongi ka bor bat ka jimpen slay jongumen siyam bakuid ngide ban pen slay ya kiway ngimde ban pintingit ya ka nega temple ngimde ban perlong ka jaka yow ya ka jingim jongi ha ka jing huri hura daga jing parakat ka basunio daga jing snow ka basunio ha ka jing mudur ka basunio ha ka jing kwa ka basunio pin ban ngide ban pin mi yaw taw waduin kata ka waduin kabalaban ay jingim yakibai
hayinga sem jogi hake imlang salang jogi haki himen ki para jogi ngide ban long ki bakerku ya ki ve te kabamot ngidon ga jingit kli ban im koi haba ngi rai ban im koi haba ngi rai ban le koi ngidang kerku pen ban ya ki ve ngidang penne ya ga jinge jogi ve ka imane ba latren kalong ka dak ka shin jonga jinge kalong ka dak ka shin jonga jimmane jogi kalong ka dak ka shin jonga jingdon jongu jisu hapadeng jogi kaneru kalong ka dak ka shin jonga bor ka itiar jonga balang namar ka imane latren kalongru ya ka jaka shong jongu uppa bakuit ulong unong senshar jong kawe ke ribarit watikan ulongru unong senshar jong ka balang bakuit baro kawe balang salonsa ulongru unong senshar jong ka diocese Rome tai ukbat laiti likikam kawe ka kam ka ba ubat kalong kum unong senshar jong ka ri kum unong senshar jong ka ri udeben pinyade pad man leki nong senshar jong ki ve pat ki ri lese don bon ki bri ki peit ya wu lese u yakaran bat ki ve pat ki nong senshar u pinyade bat ki lese u soy ya ka jimenjur bat ki kata kayai kum nong senshar kum u prime minister ne kum u president henry kawai pat ka binta kalong ulong nong senshar ban nong yalam jong ka balang ha kata ka kam ule eki kam kaba koi ushang haka ketchongu badu bishar u penbana u pendimai u kikai u bats triang yaki eke baro kabala hiar pateng naka jinglong upa bakui jongu Petrus tenaga taga daw ngi haben nang ban penya per yaka kerdan laitili ki kerdan kaba upa bakui po Francis u bat haka jingim jongu but kabang irake ya kanega sniburom kane kalongru jingkot jongi banduai naga bendau paba koit po Francis akini ge sni ulakar pad yangi banduai bha yanga bangandup la ban yalam ya upai baro shaga jingit uplai pangin duai hakane ka pormas ba mangi baro nginam penskem ya ga jingit bangin num pelong yalade ka jakayau hakano kano ka dur jonga jingim kalam sumar kalam husia jisube id karko kardo yangi pensle yangi bangilang shisha ki kun ki ba id yame ki kun ki ba borom yame ki kun ki ba sngoto barabor ya ka jingdon jame hapo jongi namar ngilong ka yimane ba barit ka ba kit ya ka jingdon jame ka temple ba koi jame pen kantang yangi pen slay yangi da ka bor jame kenya ro ya utrai Jesus Christ Amen.